Ta hagani ga por ngadani ga banaingo yu try basta sisen pat hagani ga sngi ngadan man ai biang fi ye ga ktien ga jong play ga kodor hakaba ngini keren menta ga sngi ye ga wai ga benta kaba don kam bahana ga ktien ga jong play kata ga dei na ga shithi kaba ar ga jong upol Shaw Timothy kalenong kaba ar ngini pulie na do khat ka baningkong ngan pulie ngani ko por ka ong kumne mame namar kata ku khon jonga to pen khwan yela di hagajing ia ka bahau Chris Jisu bat kita ki eke ru ia ki bamela yos ngau nga Hapreng pun ki sakhi ya kita ken to men IT hakibriu ki bala ban shania ki bala ban hikai ya ki weiru lesingan sekeren ni ndiat dengan puliswa mamen namar kata tu shashitom bat nga kum ushipai babaha jong Jesus Christ Amdan ubapan susat iladi dakini ki aka ki jong gajing im haba ule jele atma khnang ba uni open snoba yauta ubala thong sipayu bat lada uno nuru uyale ru ha kajing ele thong on pen phang pan sngiat yu u lada unyale kat badai gerukom kadai unong sumar bri uba 3 minit banyo ningkong mo u Nagi tagi so tu perkhat ya ki banga ong nabau try un ai hame ka jing shampang hakini ki aka bara ngakwa bangini kren nadien metagas ngi khndiat ye gani ga jing kren bangin sia polisi ga khat ga baning kong jonggal nang ko baar ka banga ong nadien ga mot nagani ga khat ga banga puli khat do ta ga de ga khat ga banyo ka ba u absupol haba u ong yu Timothy uong igini giktin to perkhat iya ki banga ong naba utrai un ai hame kajing shampang haki eki baro fi ikani gade kktien kabangi de banda snut khoba balai ba Paul haba uong yu Timothy to perkhat iya ki banga ong kabamot Timothy ya banga tho yagini giktin jong ashme Kadon kami member menum shim sting, bamede banda shim kia, banda pelat por, banda shong perkhat. Baru orang rukum ni, lada me perkhat ru, menum la ban shampang, lada utrai, ai hame yaga jing shampang lagi ni ki bara. Nak tada wani ga khat ga ga kodor ga banga police bi, ya ki bawa so po ui hau Timothy. Habawang da perkhat ya ga banga. Fi teng na bagi kami ki kapag senang ingin dagi ladap keren giong so bangin mi ki ong ingi da perkhat ye ga ega bangi keren kabamut ba ki mut ban ong wat bread ye ga tu ga bangala keren da perkhat da pelai jingmat kan wan ra jingker khui ga jing im jongfi hang ni ru Paul keren yu Timothy ko melo khon ndau ladap tho ini gi siti ong perkhat ya ki banga ong but ngasutna ga ne bu ong utrai un saai me ya ga jing shampang ya gini ki baro kabamot ba kadan kadai ga ba ban sngot hulut ya gini gi bukren la da utrai mai ga jing shampang ngaro ngadan manong shipi ya gini ga por bagani ga bang kren men da gisngi ga dai ga badan kam ba pidon kam man sngot ho ya gini bo blay un ai fi ya ga jing shampang ngadwai ya gini ga por bo blay un ai ga jing shampang afi haba fi snap igani ga jing kran kabangan sekran igani ga por igani ga jo obatho upol Shaw Timothy tang ini pej igani ga por igani ga ktien kabawong ngine puli biana do besdang utho kum ni wong mame kamot Shaw Timothy wong mame na markata ku khon jonga to pen khanya la di hakajing ia kabaw Chris Jisu ngakwa fin de yo igani ga ktien Figane ga ba ong pen khanya la de ha ga jing ai ga de ka tien ga
Kebetulan kamadu kata-kata bagi beliau haki ni kisngi kidan kaman sengal to. Kidan ki beliau bapen klanya la dia haki eki ba miadai na gajing ai. Nganget pin perkat dia kata ketien ke bang. Fi Paul udah mau ubawan ra ya ke gospel jong gajing ai shiga balang. Ublay ula ay u ye ke gospel jong gajing ai ke ba wan ra kat ni ke bapen kala khongpong ye ke rukom shikri blay haga pertai. Ubapen sengal to ye kata gajing ai ke badan hau jiskris kumnu kalong haga jing imjingi. But haga nuru kom ngin shikri yu blay haga ni ke ya jong gajing ai. Bakadan kami ke brio ke bashikri yu blay. Bagi dia ban sengal to ye ke jing shisha. Bateng-teng don ki brio ki ba persang man hikai ki brio. Ya ki jing hikai. Ki ba ongno da ko ke kentien ban pen klanye ki bangai. Haki waipat ki nongrem, haki waipat ki jing sengal to. Handrai ki bakhlemi kai ki bangai. Haka nongrem jongga jing ai ka bahau Jesus Christ. Naga taga daw nga kwa babinda perkhat ki kentien. Hato ka ni kentien ka bakran upol. Yo Timothy ka dai ka bakumno. Habaw ong nakren ya me ku khon jonga ba men pen klanye la de haga jing ai nai pen klanye la de hagi ai rek ham pen klanye la de haga jing ai kani gade ga ktien ga don ka madu kata ba video vin singot ho namar ban pen klanye la de haga jing ai kade ga jing ngam jliyo ga jing ai ga jong blay ban singot ho ye ga ta ga jing kerkhu ga badana po ga jing ai ban shy ye ka ta ga rukom shikri blay ga badana ga jing ai ba ka ta ga jing ai ga badana Jesus Christ ga bo Yohanes ga Paul butho ha ga gospel jong Yohanes lang ga baningkong na pipuli wong ba ka hukum ga wanda Moses ha ga jing ai ga wanda Jesus Christ ka jing ai ba ga jing shisha ki wanda Jesus Christ ka jing ai ga badakat ka jing ai fi ga ni ka tin ba ong ka badakat ka jing ai ka bot ba ka jing ai ga mdai tang ka to bang shikran ba ka ni ka jing ai ka jing ai ka de ka benta jong ka jing shikri ka bang isa menta ga ni ka pertai bangi dan ka mana pen klan mana pen sengal to mana pen ngam jeliu mana yalami ki brio bakin tay na de ha ga ni ka jing ai nga yo ki brio ki sengal to ki jing ai ki de ki brio ki bala ban ya khmat ki bala ban le khambun ye ki kraw ka kam ga jong ble wa so Paul bi pe ka nuksa u de brio ba yalap ka gospel ka jing ai ban pi hadu ka no brio long effective ni ka pertai ban ni ki wai pat ki bakren khambun ni ki wai pa ka jing la tagadaw nga sa ong ifi kani ka Paul ba kani ka ktien ka ba Ukraine Paul yo Timothy wang da perkhat igni ki banga ong ka baning kong ko ong ne pen klanya la de ka jing ai ka chong play ka ba ar ong kum ne wang bat ye kita ki ru ye ki ba melayos ngau nga hapdeng buon ki saki pe wang kum ne ye kita ki ru ye kita ken to men IT ha ki brio ki balaban shania ki balaban hikai ki wairo fi teng ni shem jinjar kene ong no da ko gen ni shem jinge kum ginong elam habangi hikai ki brio ye ke jing ai bara bangi hikai ki brio chpang ki nong rim ki bakraw na ka tin ka chong play bagi brio ki bashang ha ke jing seng lani ki bios ngol mang ni ko voice message ki klam de ki brio ki balaban shania balai ngong kum ta na maru Paul wang gini kiten wang ya kita kento men IT hagi beri balaban shania pitip ki balaban shania ki balayo ngamong ba phim laban shania namar ba phil im ga jing im ko bam laban shania ngam kare ni kata ka ba Paul kuran ni jing laban shania ka dai ya ki beri ki bayos ngawi ki jing hikai ki bakodor ki bala ban hikai ya ki wairu kita ki beri balaban shania fi ka jing laban shania ka dai ba phi roi hadian ba unong hikai uba hikai fi jing hikai ki bakodor bat ba gitu jing hikai pira siskiwe ong no pinang peniar gitu jing hikai daga ba phi hikai ki wairu pilong jingger khu ki wairu kata ka dai ka jing hikai ka ba ngala nganong ka bakodor ka ba ki brio ki balaban shania ki de kita ki brio ki bala ban long jingger khu shi ki wai to ngini pet ni ka por mame namar kata to shashi tombat nga kumushipai ubabaha
jong Jesus Christ. To ngini pej agni ko por. Kabangamut ban hikai singa klempat yathu ifi nadu menea. Ya ke kerteng jong ni ke jing hikai. Ngakwa ngan keren syafang ki lajat ki brio ki bo Paul uringdur haga jing syakri play. Bagi tagi lajat ki brio ki bangakwa ban puli nang ni nang lanong ngaladep puli rengin hikai no. Kabaning ko ang wang usipai babhau Jesus Christ. Kabaar uang unong ya mare thong. Kabalai unong sumar briso lani unong rap. O Apostle Paul hagani galanong kabaar. Nadu udkhat kabalai. Hadu udkhat kaban rio. Ukuran ni gilai jahit kipriyo. An ong biang sisian yo sipai. Yo nong ya mare thong. Ba yo nong rap. Nagata kadaw hagani gajing hikai jonga. Ngan penifi gini gilai jahit kipriyo. Ay ngataray nga namlai ban penilot ngin si petang gini gajing hikai. Andray hagani gasingi gini sedang gini. Uong kumne. Mamaya namar kataw ukuran yo Timothy wang. Tu syashitambat nga. Kum usipai babha jong Jesus Christ. Fi'il ladang keren yo sipai. Ngingi de ki sipai ki jong Jesus Christ. Nasutanat babaw Paul. Wanra ya kajing syakri play. Hagadur jong sipai. Uni ubri udan kajing syai. Kajing sangat ho. Kabakam jaleo. Tinagaliang jonga kani gapor habang apuli kani ngayo sibon ki ki tingin ni keren yaw ni sipai madagasngi. Fi lala pipet ha abawas tu Paul ukuran ni sipai. Ukuran hagadur jong sipai ubadon hagapor gajong. Usipai ubadon haga himarom. Usipai ubadon haga tukapor apa kajing peniyay kajong kaisar. Upet yagi sipai kiba don haga tukapor. Bat uringdur na gitu kisipai. Bat ngi mentaro ngini ringdur na johi. Habaw ang mamaya na markata kukon ukuran ni Timothy ang tu syashitamat nga kumusipai ubabaha jong Jesus Christ. Usipai babaha jong Jesus Christ. Mday sipai busneo. Fi ladang akren ni kakam sipai. Hakadur jong usipai jong ni ka pertai. Namal Paul wanra dengan ni ketin ke balang tikum ta. Kabaning kong lada fikiran ni ke kam sipai. Kadai ke recruitment bengi ong ke ketin sipai. Ketin pareng ke recruitment. Fi lada klem datung sipai. Menjulak mana-mana sulit yang surau seorang ada sipai. Mendani ruban priang barokin iben benban ulah benda baduna clear ulah daulem ta. Wat la daw late pong uniform sipai wiyang surak ro la banca kem ban namar openan kam baklai ke uniform lamar balai la da klem da tung sipai yo kabaning kong kabang kwa ngini keren yo sipai fi kibubun ki banget menta ngislong banget namar bangi hiar pateng nagayeng ke balong kristan dan patru ki bersebut ya galak lani ulak ki long kristano nang ta dan ru ki basu berkhat ba kala de ko por nga bang de long kristano ta le rung niam nang ta de ki dan ru ki basu long la long gum tu namar ba mo ban ni tho nang ta ban yo lum jing tem nang ta ki bon ba ki rukom ki bagi bri long kristan dan ru ki ba long kristan ki basu ya long pat ba kom to hakajing shisha kajing long kristan larang keren bet kadai ka bau play kwa kadai bau baro nginum sakut tang basia long kristan ngidai banda sngot ho ikini light jat ki brio ka banungkong ngidai ki sipai ki babha ki jong Jesus Christ usipai ngan sedang biang ini usipai udai ubadadan ubadakhat ubadasyatu kam sipai Pi umla ununu brio banshu ong ina dinga de sipai la da klem da tung. Day banda recruit la nga bo da taktin day banda tung.
Fi kani ka jing thung shi ka kam shi pai ka krani ka jing khat ka jong blai shi ka jing penem. Ngi kelalong ki shi pai ka jong Jesus Christ dain da ba ula khat ingi ula penem. Ka kalong ka ike ba e ba ingi mentana mar ba ki bubun ki brio ki kelalong ki shakri ka jong blai klem da dai ka jing khat. Klem ka jing khat kum no te pin shakri yo blai. Klem da thung shi pai fi kum no te pin shi le shi pai. Kabaning kong ka day ka kam thung shi pai nganam da ai khot Bible ka ne Jisu ang Nicodemus lam da khapat ime memla man yo gi mau play lam da khapat ime na ko umano men si memla man yo rung aga hima ka jong play kabamut ba ka jing penem ladang ka day ngi banginia trai ka kam jong play ngi de gi shi pai bala ngi de gi shi pai ngi dan kam banda de banda sha thung ngi ha ka tu ka kam shi pai but ndala thung kamat ngila de gi sipai yang to pa tama walit kilat igani ngan pin ifi usipai ula bandai ubala da thung but usipai ubala thung lada umdan ke training ngala ban ong bau to sipai udai ngam tip aganur ko mula ban long sipai wat tang ni pulit uba shelong pulit kumniru uhap anda ki training ki bubon uhap anda pass uhap anda qualification uhap anda dan sibon ki buhap anda ling ba shwa ban thung bat ndala thung sipai lan thung pulit ro ki dan ki training fi nakta dawan sa ong fi lan kren ni de bichrong nganum da pni khat bible fi ni bro fi tip ki dan ki brio ki ba shukri yo play tang si por ki kwa no ban le ki ban le ki be ban ya klem da dan ke training ke bobia la da film dan training skap ai ni la da film dan training finde ki brio ban ong no fide ngan ong ko fide ki basu fide ki suicide squad ngan bo da tian fide ki suicide squad fide ki sipai basu le sha pnia nama balai claim training definitely ayu ma ki dan ki brio fi ki bashakri yo play ki bam tre shonga ka training ha ka jide bat sipai bagan jamin sim ka krani ka discipleship ka krani ka jinglang san ran bat pinyo I menta ha ga ni ka jing shakri play menta ngayo I mga aga jingya inti jonga ngayo I lajan arp hosnem menta ngape baka jing shakri play ka poya ka jaka ka ba bat ka papakla ka daw ka day ba ki priyo ki kiar na gani ka mga ong baka ta ka day la thung iki ki la yo jing penem tang ba ki klem tre balong senran ka ta ka day ka ba ngayo I ka ba bakla ka nongrim ka bala bakla haga rikasi bajandia wat haga pertai barakway larangan suang fi manu haga Bible ada fi page manu tarai manu balong klem da buat klem da long senran haga testament berimne haga testament betama balai bo Jisu suang haga gospel jong Matius kalanang ka ba arpo pra kamon kalanang ka ba khaddo uang ga khat ka ba khat pra la ai angai ka bora peneng ba khandau namagata ken to kidalet no mapi uklem ong le lap uang late pelong senran ki chait pen rio. Go and make disciples of all nations. Fi kam jong balang jong jing shakri play. Kadai ba kanyalam ki banget ba kinum dai tang ba kilayo jing penem. Re bakin kelalong ki senran ki nong bot ki besisha. Balai Paul thong ni Timothy wang namagata tu sha shitom bat nga. Balai wang sha shitom kumusipai babaha jong Jesus Christ kamot uhap an sha aga training fi ka jing sha shitom kumusipai gade nda fi dan aga discipleship pini kan do shibun gi jing kai kawai pini I kanan ka correction ga jing pen bet na ki nong ilam ka baar pini I kan dei ka ban train fi ga jing ya sha ka balai pini I hapo jong ka jing long senran kabahikai kadai ban penwan dori ke jinglang jing bangin do ki jinglang kena ki jinglang shangshit ki jinglang do bangin rang ba
bangin syampang mat bangin sengatho ngayo i gane bagi bobon ki brio ki klempoi chata kelaba mut snamar yang jaj ya chkmat yalap keren subjek be nang tadi keren he lech ki brio yalam nawan ke jingile kawan ke nongshun gile namar piklem dan ke training sengaw kumbala bet poi ke porfin poi shi ke jingle ran naman da kawan ke jing pensoi ben da kawan ke jingle pimlayang dan ke bom dan ke training ki poi ke jaka ke jing ke liang ke pisa tingka kababon ke destang ke panram panchana ke brio namar blay training ki sipai baki dai panang mani ajingai teng ni ke jing hikai ke bania ke jing ai ke dai ke dan kam ke brio berkata ke dan ke jing lang senran cisu bu yalame ke senran sya ben rapisa piti belai nda dai ben rapisa ke bu baklan do klem sya o wat rai ke rong lam new saipan ka bomon nai rapisa balai piti ku klem sya kadau ke dai bo hikai senran bagi dai ben sya ni ai la dai hake ke dai ben hun bagi ai bagi dan bagi dai ben dan jing ai bagi nyo i bagi laban pas ke jing ku aspa ke jing ini dan ke beri syakri oblai wat tang hapleng jeng kini ki be syakri gini singi ki be yo i ki wei be la ya chikmat bo blei kur khui ki ma ki perkhat ba makiru ki la syakri ki de ban yo i be bo blei kur khun re la da blei kur khu ki persang de lenti brio bagi persang ru ban pe chi gitu ki bala ya chikmat ha ba ki yo jeng kur khu klem de tipat bagi tu ki be yo jeng kur khu kat no posnam ki dana ka training ngasngo ko manong kani nga bang hikai ga dai ka don kam gini sngi wajukar ki babin rice pa wajukar ki bo blend panon kam wali kir ki babin le no abafiya bedo play la dawla khat bi ko mushipai ay ngo yu play kita tamo le klet ushipai udan ga training ga bijrong udan ga training ka ba ka bada shisha ban penuan dore la ga jong jing emu hab an shong ga training la daw shipai u bakan jado hagani ga pertai uhap dan ke training ke de bonsnam hato kam de yangi ki sipai ki jong Jesus Christ bangin dan ke training ke bomat aga jinglang senran fi ikane ke jinglang senran ke de ke training ke bahika yangi sibon ke ya ke jing serong ya ke jing sngo hanga manga ke jing sngo la ke jing sngo nang ke jing sngo tip kini berkai ki du jai de ke jinglang senran jing syakri blai gam dai ke besimet kadai ke jing yai nanti ke papa no blai but fi yo i ne ba ngakren yo sipai ke krau ti ne ke jerong ne ngatrai ngan lamla pen kot watang yo sipai ke ne ji kai jonga mentang singi namar u sipai de ber thong ke baar ha bala thong udi benda na ke training fi apa ke training ngakren apa ke training kidon ki commander kidan lala ka jong rang baru tu beratung nengkong wahab an buram yau komanda ye ginong elam sipai lada kamdan ke jeng buram ye ginong elam sipai kawan ke punishment nang ke kam sipai teng im sengot ho kidan ki priu bisikri play ngam tuan na kwa ban peni kim tre ban pnyak na pikiran ki thot ki phet na ban ban tala pi phet de long bo pi mi no na ke kam sipai pi kwa ba bani le sipai ma mawri marwei tapi le sipai ma marwei ma no bani thui pi la dam back up de government teng ni de bos ngot na la ngan kren gidan bri bo mot ban le kam sipai ban le persha yi bod jing dom tang da bol jong tang da way ar ngot pin le ayu la dam da na po jing krishan jong ka balang jong ki bri jong play na ka ta daw u sipai de over the thung ka ba de bo don training ka ba la de ba u sipai pi de bo wa tang kum no ban pensengau bah ia kinong elam lani ikinong elam sipai ke bakamalor hadukat nu utuh sipai ubadang sedang uhapan pen ko ngo ya dade hakinong elam aga leadership kata ka kamram ka jong sipai apa ka training uhapan tip ya ka ranking
service ngan bukum ta ya kita ki kerdan jing shakri ki bedana gitu jaga mau tu de ta tu de commander tu de sergeant tu de kumta mo commander in chief ne kumta captain ne kata gerkom ki lieutenant hakata gerkom na kita daw nga kwang anong figure ni ko por haka kamu player apo player thongi ngi haban sngot hoy gane bangi de ban tip bangi de gi sipai ki babha ki jong Jesus Christ ngi don ka madu kata-kata kum gi sipai babha ki jong Jesus Christ bangin sedang ia kaban itho ia ki komanda iki nong elam u komanda jongi u bahakli tam de Jesus Christ u bala ayo men si mo khoy ulang nong ikai nong elam ni hari hagani ga jing em ga bangi shakri ngire bandan gi nong elam pa ga jing sang ga bangi hab an submit taki kaktin submission gam de ga basupan bor and re de ga jing itho bala da pi itho igitu bagi de sya gi nong elam pi u shipayu de o bawat ban pensko ba iki nong elam ngan chu ong no komne u ba ap tang kum no ban ko ngu ya ko order shipayu de banang ban ko ngu ya ko order ke ga bong ya ko tang ne u shipai fi u de u dhan ko ge jing long ko ga long un hab banan ge jing ya sha ya ge jing e sibon namar haba udang long senran ude uhap ka training kitan ki jing ki training ki bashir khai ki bau haban ya takada uhap banan ka jingla ban yaisha wala ka e kan nuru haban sha ka e kan nuru haban sha teng teng na filadon kum gi senran ga jong travi igran ga jing e wala ying sam kadang ga jing e wala ga jing shikri kadang ga jing e ga jing ya nanti ga jong pi ka kam ga jong trai ta itu gidi ki training kadai ki training ga babi haban rung man ya nanti tama fide finda na pa leadership ka badai apdeng jong ga jing e la dam dan sa ga jing long long elam ga bapiang kan pen po ye fi shi ga chaka ga pakla tinang ta ga daw ga kwa ga ni ga por ba pin sngot ho ba ga jing long shipai kadan shibon ngan pen e fi kan dia ga ni ga por u shipai ude ubam judan ka jing mat ban sang heno umla ban kuit la nga bo dak tak tin usipai umla ban ong ngam tresyo ula rung kadan ka agreement nganom do ang e ka jutang hari kadan ka agreement ka jingite kula rang tu apo ba unum shet kala ya ka ri ka chat penrio unum pet no na ka thma uniang na ka ri ka chat penrio unum tre setia ban priang ya ka jing sharem unum tre ban sange no ngakwang anong fi yo ikum ta ya ladi mapidegi sipai mapidegi bala thong do blay bat ki bo blay la kwa fi yo pin long san ran mapin yai sha shibo na ge jingem mapin priang ge jing kran ni ya ban ko ngo iki no ilam ban pins ngo bahai ki daga jing ko ngo bat banom sange no ngan pini fi sa gawai de ka jinglong sipai kadai ba usipai udai ubanang bantik ya nani ban sumar ya lagi jongki atiar usipai uhaban pen khoi ba uhaban nang man pen bet ba gi jangi ne uhaban pet ba gi atiar jong ke jingile thama bagi dei ban biang bat bo dei ban already ban phong ki malas ngi makano no ko por ko bo yo e goda ki atiar ki dela pajan ban nga kwang anong fi kani ka krena ki jing dei bagi jing shek reply de kumu sipai ngi dei ban tip
bangidei kisipai babha kijau Jesus Christ o angkum ne mdan ubapan susat ele dirgi iki jong ni jingem habau le ele athma kanang monyo pen sengo bahayu ta ubala thong sipayo kabaman nda bangi dei kisipai ngide benan kathma barha kathma ni hap man phong tangi ki badon kam man kit tangi ke bere ban kit re shabanang ta ni hap man pen sting ele pen keloit bakanom pen wedingi abang ile chikathma ai blame ni rap hi pila ban bread ino ba pen wed ki ching em chawfi khanang ba pila ban let ya ka ban ile thma na ba taw try tong ni twai ku pa ge ni ge pon nge ba ni ge jing hi kai kalau ke jingle khu go crowd ki priyo go snap an ga kamilan tigen try ba men yo buram bat kan hikai ru ni ki priyo ba kan sedang ban syakri me ka kerten ga dau chi su ni twai amen to blem ker khu fi ko blesipan